Shubor nakaslem jong unongsan hima. Wei orang ba ublatip kerteng kum uba elkin renyau. Wadla dayo i bahaki kemat nadu dangret. Henry kelapen kemen ya kajeng im jong u. Namar ulala menpendep ya kabiye ne Bachelor of Arts na St. Thomas College Shillong. Ha ubnai nai lur araja arpeu. Kebla penlong daka school ba North Eastern Hill University Nehu. Une orang ba ula pule arsin ya kabiye. Namar nalor ba yo i bahaki kemat. Henry uhap berkesan nyilade da kabalet bela. Habet Thani Society kebadan halat mukra ban longkum uwei unohikai ban batai yakinong rep kibawan nanong kendong bat kapsor ban thong ya ki johor klem da panon kam dawai kenang baki breu kinyo ya kemet kebasat baklain namar hakane kejuk kinong rep ki jupron kambet da ki dawai hawa ki thong ya ki johor uba elkin renyau udai snong trai na Pamblang West Khas Hill District Henry tang ketok ne por ula kelak konsert no halin bakmi jung u kelakhat no nang nai nasla perthei kumta ulalait bansa no hasnong porla namar kajengban kajengdok lalait sa no shamau khar ka bahap West Khas Hill District bat ki bahi ngasem chung kpa jung u ban pendap ye kajeng pule tang hak class 3 Henry namar bom la shu ban kersan ulahap ban wan phai biang shaporla hawa ula sa biang haporla ulai kenduk berkawai ka Bible woman ka balelam no u shashilong ban sa hanong thamai balapha school u Hasan Fernando nadu class 4 hadu class 6 Henry namar ba kajing tak ki khamat haba ula kenjo saka khat arsnem ka karta kalat hot no kajing pule bat khadu lapha no ya u banlet pule hajoti road school bala penyai da ka Bethany Society kebadan halat mukra ka bawla ban pendap sendon ya kematrik haus nam arajarnyo Shushu uba elkin ula pendap ya ka class 12 na Shillong College da ka balet class mestap bat bala terwa Johor mensengi Henry hakabi uklam la ban pendap nomor biang shu banlet class nomor wahab banlet bala artat Henry da kejeng pilat ki berpenyait ke Bethany Society abah lej bela hakane kejaka ulayo ben peteng biang ia ka BA da ka balik kelas 10 mit Hasan Anthony's College kat hadu ba ulala men pendep ia ka nega kerdan ha ubnai nailor arja arpeu haba ka nehu klapen mi ia ka resort ke belapen kemen ia ka jeng im ka jong u nga dei ba elkin renyau lakhaya nga ha Shati West Khas Hill District kawe ni kisnong kondong ba la khot kertengka snong Pamblang te hadin nang tu nda ime la khlad no omdon chuba pejngi ya sa konswet ting la poi sa sha kawe per ka snong ka bagi khot ka porla na ka daw ka jing ban plat ka jing dok nomdon su mono ba pha school nga te hakitu ki por nang pas tang kumba kelas nursery tahdi nang tu pat la shim ne nga de ikimika de ipara ju ipa shakawi berkasnong kataro ga de sipo snong kondong hi hapo no mau khar te ngalai rap kam ikimika shata banang ta pade ngalapas ya ka kelas 3 tahdi nang ta pade ban pha school sngi ikimika ju ngam yo shu ya nga te ngelawan phai biang hakasnong hakpor bang im por jilong khnari jonga khsong porla te nga kumba sisna me nga khlami olat subne school te hadin kata bade nga kundu ya iwei inong kidniam ita de Bible woman te ita bade ya wan ya la menga sinisha po Shillong te hangni po Shillong pat nga shong asa berki khar kumor hang te po jiki no thamai te nga yarap kam ya ki play school ya nga te ka school ka bangalej hang te hapo S Fernando te po jiki no thamai ka ngalej na do class 4 class 5 per class 6 te nakadaw ka jing yo jing stom no nga jiki khmat te kala nang duna ka jing ui haki ha ben pule kot berkham taman pe ka blabot te hari nang tu ngam khlem la suble school te kita ki no yarap jong hang te po jiki no thamai ki ale ben sim dawai khmat nga te hadin nang tu bade ngile le ya kundu ya iwe I doktor khmat ite doktor Jenny Basayomoy te me I bade I pentip yang yaitu I ba ri ba sumare nga bade nga ong ba kadon ka school na kamenta jongi ki ba duna khmat bad jongi bom imat ru kumju te hadin nang ta bade ki pentip ma ki ta hakabe ka por bade ngile kita ki bari yang hang te po jiki no thamai ki le ya kundu
ya i principal jongka Jutrusur school jong imis bertadakhar tahdi nang tu pat imis bertadakhar i pen ya kendu yang i badu executive director jong Bithani Society usa kermo darona tenadu kata kapor hi yang alap diang ne hapo Bithani Society te hakapor bang one school nongkong hane hapo Bithani Society namar bakane ka school Jutrusur school kadeka English medium school te hapor bakino hikai ki check nga duna plat ka English sa hakaju ka poru bangamla su bentho daki da ukulom badaka kopi ane ben pedi khamat ngalahab ben syahi kai hakata ka braille system na kata ka daw kila penhiar benga na ka class 6 saka class 4 te langba ka jing tre tom jonga ka tu bad rangkat ka jing yarab med mensim jo ni hikai te nga had nadu usnam banong kongru hapor bangalai class 4 ngalawan sakmat ngambut ngalawan first division te ha ka snam por bangalai class 5 ade ngalayo sendon double promotion tenang tu bade hajaka bangan song class 6 ngalai song no sendon haka class 7 tenang tu bade shan tang hadu usnam ar hajar nyo ngalapas no ek metrik na ne napo Bithani Society ngawan taha ka second highest division amar ba hakitu gi poru ngaklem sa hostel sho ne nga sa shabar te nakadaw ka jing ban ka jing duk bat ka jing bombiang ka jaka sa ka jaka record kumne kumtai jing bombiang gi kot kisla ngamda yolat bah bandawan school than te nrei kumba laisin ne sausin steo ngawan tad hadu ba i principal ila berngem nga ong lada pim 1 school tikena la dak attendance jong phi kampoi kumba papo persen enginum sha e phi pin tho matric tho selection tena takadaw ngase elech tomben ban one school hadu banganda yolat ban tho e ka selection hadin to bede ngat tho e ka final ban nga pass no nanene po Jutrusur school house name arajar nyo hadin to bede ngala lech kelas no sai sha po Shillong College ben step hak tu por 11 but 12 kadon ka morning section tangan lek class men step temen si bade ngali bela e da ka ba le di juhur le terwa hak ying briu kumne kumtai te don bateng teng ngali bela trik per jungki briu te baru ngasya yo ka jiarap ro na po Bithani Society te rengba ka jiarap bangayo ni na po Bithani Society ben kersan le menga kni kesoi nam taji pule ngala kampen sting nga te hadin tu kelas 11 but 12 ngala lej hapo Shillong College te haka kelas 12 ngala pas na po Shillong College ngala one first division te hadin tu bade na dab nang tu bade nam taban lej BA bade omdon shuka morning section and evening section te moment ser hablej day section menal ngala lej day section pat ngam yo lat shu ben belam singi te moment ser ngap shu di juhur tamen mid ben step badang turu hakitu gi por bangalej BA ru ka Bithani Society ka yarap hi nga na mataga jing pule jonga kat tu kan ne ban kampen sting na kamta ka na manta ka kya ka shon jonga haliang jing pule ne na manta ka baying wai ne te ndre wala ka taru mla ban Bithani Society ban yarap lud nga na dong hadong na mar ba ki babun ki khana ngane dek spangut ka Bithani Society ka kit khli ban yarap e kiro te bomenseng an hap trish tom dalade te nakadaw bagas Shillong College ro hakitu gi porjong amda kham patio nam tak attendance te ngaru ngala kumsim kabu yela de bangam one class tikena te tang chisin na arsin chiteo ngawan class te kini hikai gelo ju penbor nga bang one class re nga badeng anang muja haga pep class da banga lik belasngi shane satai te anda ngala poi haka final year ngale tho exam takbot hakitu gi por ngasim English honors te ngasa kutang armak ban pas nang ta te don ki perlok bat ki bahaying jongar ki ba ajung bod nga bangan le re-evaluation ten reng kata ro ngamdon pisa namar bahaki tu ki por benam takawe ke pepa bodon kampung ba praspa ie te ngamdon pisa sakawe ru karung hajung mod perkhat jonga bal namar bangasim honors te kan mentoy yu lenangan su pas sempel te bah bangan ino na swahang ne te dom don su kalenti kalat te ai bangan chu dep no tangkos 12 la biang jing sha ngala de ben pasu snem arjar khat ar tang bana ka daw ba ngala sakut no armak te ngaklem pas su re te
ki ong nga ban le evaluation ngam don pisa sa ka wei ngam sungdon jingbut namar ngalai onas ta kam don jingbut dang pas sampel ta jing sha ngala de ban pas ka ni graduation haus nam arja khat ar ta hadin to beda jar ngaklem yo lat shu ban le pule te tat hadu usnam arja khanyo wei ne ki perlo jungwa de ba minister khapor u pentip nga ong na bagadon ka evening college siapa sinotnis college teng mau kwa ban le hang ta ban yo pendep ya graduation tenga te ngar ong de gadon kum katakalat tengar ong kwa ban le te ngin le kum no te ong ngin pan jingbit na u bahe jong office batre jong u executive director usakarmon rona hatu sha ne amban bangin yo mi dang kloy na ka jakatre ngin yo le evening college tengi arngut ngila le pan permission na i ngila tho application ro mo i ru isha sngubha te ka portrait jong di khandai chitang hadu san baji tamatang na ka daw bagi le evening college no ngin ha mi no kuma sauduna e le evening college te dengan adu usnam arhajar khanyau le evening college te kum ki brig ba duna do khonmet bat ngaru ngam da ui sa jingai bat ngalong ba sem stom pha ban pe ki kot na ka daw ka jing bom biang ki khmat te kat kum kat ya ba man tag man ka sa jingwa ka don stang kum ba 4% e tan re wat la hap dangit kini ki jing e ro klabun sin bala pendu jikan man jo amangan e no marchitang namar na ka jing bom biang ki kot ki sela sakaweru teng ki don ki no hikai ke ba duna ban sungthu spange jing e jongi tan re nga ka ju rung ha jing mu perkhat jong ka ne ka des tang ka last chance nga badangam yo ban pendap menta ke ban ngan nom la shu ban yom yo lat shu lan no nor bar ka snam bar ka por jong aro kam ap shu te don uwe ne ki no hikai jongi ta u ngai sa khod i ji sa Vishwanath Singh yo nga wal da ki we ki i no steng por elkin pite yele kat bala amo ba phinom i steng por phin pendap be te ngayo ben sim khndet bat nga hap dang jing e kan no ko no ro nga yale teng e hi bat sakaweru nga hakawe bentang wal nang long beduna do khomet bala kham he karta hanre nadu por ba ngalek first semester second semester third semester hadu fifth semester bat hadu bakut joka sixth semester ngasha wan be khmat hi ta taro ngasu tenat ya lade te sakaweru ngamla ban ong ban shu ai buram tang halade namar ka de ka jing song thu ba ka ji arab met ban sim jong ka tu ka ningut kino hikai ya kane ka graduation lapas mentah September haus nam arhajar arpho te ngapas ro ha ka first class division hi te ngayo ka percentage ro ngayo kumba rupun riu 0.88% simujaya ka philosophy ngasyu thu nga ka kamno ka process ka banga tho exam te nadu first semester te namar ba kam dalong kata e khmat jonga ngasyu tho lang kum ki wei hi te henre oi tam ki dak jonga kim long ke ba itnat mo namar ba ka jiluna khmat second semester nga tho hi delade kum tho lang ki wei third semester nga tho kum ta hi kum tho lang ki wei ka por ka ju don special air na extra time ro nga klem pan hi re nga klem ayu hi re kum long lang ki wei nga how do fourth semester nga le kum ta te hadu ha ka fifth semester pe de na ka daw ka banga suthu ba ki khmat junga ki kham kta te nga chu ICT ha principal ban ai extra time nga bat sha nga bangan wan lai alam scribe te nga pan jiarap na i principal te senga sawat perlok he manga ban yarap nga lang ba scribe i scribe ba de ha ki poru isu pen pe nga jing kili su pulen re nga tho hi kata kumut ka de ha ka por banga le ka final exam jong kan ka fifth semester te ha ka sixth semester bere na ka daw kan ka lockdown ki ong ba hap le da kan ka online te na ka liang ka online ngam klem don IDIA ra te nga karpat biang na kino hikai ban principal ru ban sha nga ba ngan wat scribe te don iwe ino hikai iba kloi ban yarap nga kemut nga idai no hikai ba hikai English ngi hapo Cantonese idai ni sha khodi miss Dafi te i penyo scribe nga scribe bro i dei sabandri di bateri hapo code te mai i kloi ban yarap nga lam ta ban le kan online exam hoi te de kita hi proses te ngale online exam kumale online lang ki weiru te ita scribe nga yarap nga ban pendownload gi jingkli
te ngapa de ngapa tai mi ipa nang tho haga jaka jonga ngam tang atre ni hapo business society Shillong ngasdang nongkong ya kene ka jing tre jong hane hapo business society Shillong haus nam arhajar khat ar nongkong hagi tu gipor te la pha ba nga kene ka organic farming unit te kumbalong ki staff ki we hi simple staff kumbong no te ski badalang bak project bade yang ala labu hakata kor komban ai training yaki bagalong inclusive training na kamenta jong ki nong rep bana nong kondong nane nasor badi hibru benar konmet kumju te haji saha kini ki por berada por padjia kan ya covid-19 situation kemen ya bun kam ban ai training namar ba u kane ka business society ka bang atre ka yo kata ka project lang ba kata Asian Development Bank te barokhot ka bi ki trainers jong business society bar ki ki trainers nama ta jong ki NGO hane po me khalayaru ki labu ka target pendap la kumpunor ku malai hajar ngut ki rural youths te nakadaw ni covid-19 te ngiladap tang kumba ar hajar sanspa ngut te menta pada kani ka project ADB karan syukur sian menta te kani ka por nakadaw kani ka ka jingdon kani ka covid-19 tengi klam patla ben conduct training te wat la kataru teng ki saiwan ni ki briu ki exposure visit saidon hi teng ki bawan visit tada ki ni internship te nga teng ayo benta ben patai ki halor kini ki technologies baya ka baga business IT kala pha yang menteri kan ya kam hajin sa nong kong nang sab ha ko bor bangarung ni hapo business society nga klem padio na ne rei u ne executive director u de ubru ba sultanat bahas pangari jingri pangka karep karyang te yang nga nong kong nang sab ta por ngawan nga hapor bangatre ne nong kong nang sab de me hi ba ai tering nga il ai tering nga halor ba kumno ban sna ki dawai organik ba per halor kumno ban sna sibo te hadin nang tu bade ngalayo tening roh ki departemen ng sarkar kum ISRD siti po nong sder tanang ta po ICAR tanang ta anina po nasyab po besen ngalayo training te nata ngalayo lar ben lay training namta ben specialized halor mushroom cultivation hapo hangti hapo Allahabad hapo agricultural university balahead da ubu senior scientist napo Japan agricultural senior scientist ngate kani ka kam te barabor ngala tre bimensngi te hoy katar ka de ka wehi ngamda kham yo por ben krekot sakawer ka por ka bangayo lat ben krekot ka de tang damit ro bangan krekot ro namar ka jingdum ka med bagaji hasa ka jing bombiang sakalai ro ka tai khamat ternyata kadaw ong ba ngamda kham sisa ngayo thu dak bahok ta ngamda kham yo lat bah ben krekot tamaka ke bangayo jimentoy bahana po ji pule jonga de nang ba ka bang alek testa ya ka kelas ka attendance te kumba 100% ngayo na ki lecture lang ba kino hikai te ka basa nang ta te de lang ba ka jing krekot jonga jing wat material jonga sini satai bentung ben rep jing sakat kum ka ko mangi bala ju thung ba mde su bentung ju hulum la ne bentung klem da tip mo tengi sai bud be kata ka sessional calendar kumut kadon hangta kum kino ke jing thung ha kano ka por pide bentung bat kano ka jingai jingjan pide bentip ya kata te mentelang ha kini ki jaka jungisan ni namar ba kalong ka patrkhong mut kidon tangkap tu kan neki jingthung wadla kita ki jingthung ru ke bala ban long man telang ru de stang ladang ila ban ai ke ban telang ke bala ban long mul tursu u salat u motor u muli kita tengila ban pen man telang namar ba kini hi kilong ki bala ban yasha kilong ngila ban ong hakawe ban ta ba kilong ki juhur ke bam tha lebo tenre ban ong hakpor liur tebun ba ke jingthung hakpor liur kum ngila ban thung kum u Sokhia, kum patau, kum uru hadam, kum karot, kum udhania, kum presben, tak kini ki salad, kum ter bun jat ki jing thung elam thung por liur.
jingsha ha bangi rap la dangi rap dai jing tip kemut uju uja jing thung unom bha ban thung than ha kaju marketin parang ro tagi ong na kan sa penlong ta ka soil explosion mo ta subu kumanta ha kan ne kan nur ngala thung salatแต่กบวน next season นักฮักเวปรกายอมงลาบันคำพายนี่คันโดบันคำยอบอร์กุมงานำทุ่งสูดอุจุสลัดงลาบันทุ่งนุตุสูละเนี่ยดูการัดกุมตาฮีหังเนี่ยฮัปโปบิทนิฟไซตี้ฮจิงชางิมุดบันดาเล business kataได้จิงชาก็ได้กับจากการ training กับจากการมันเล research มั้งอยากเนี่ยกับเปรกับบาจรองนี่คอด kata demonstration garden นางบากับปอร์บา long training มันงี้อลาดบันเป็นอีกิบริวแต่กับตู้กับเปรบาจันอยู่ executive director bede ni khot ka research garden te ngile research kiwe ki jing thung lada ki balong machane ko mungin sa training ki breu te ka babun ki juhur ki ba mi nang ne lada ki juhur ki bun laj ka bangi penon kam hi mangi lane ban ai hostel ko ni habdi na ma khna man ban laj na ba wis mo idi te ndrei kum hakane ka por ba namar kane ka nakadaw kane ka lockdown kumar ki khna hostel ru kimdon te bo mensir ng habdi logum ta te ngin hab ai ba me khna ru spo hostel kum tu subu kum uphan man ki namar hang ne ki bun jaj hi ki jingthung te subu ai nuksa kum uphan man ta la dangi ni mar ngi penon kam ne ka subu bokashi ni mo ta ka subu bo sepedam kum uphan la da man ta ngi thung kumut man swangi la research teng na lang ba kan ka subo bukashi la dangi thung kilo kumar ngi yo kuma kharsan kilo e te subu la dangi thung menta kumba 10 kilo e te 10 sekali chispa 10 kilo e ngi yo tang hakashi ayom usalat te borobor ngi sai di khum ngim judi te lingi sudi be kumto man swa ngi sai di be 10 khum re man tangi di be arpo khum to don ka por ka bangi yo kisto yo gi la ban yo arpusan khum ne lai pho khum na uju ujajung jing thung tanau salat so ong no kalong kum ne kumba phile tip hi ni juhur gi bala ai dawai kala chupen he da ka bor dawai ten da phi thit yu juhur bala ai dawai hayo phi bu tang simit kum la sai ula jeleb no ane ula pud no ula ringsti rengon oi phi ba la da phi kwa ba le test do ne juhur jugin ne juhur organic phera hayeng phin bu nai bu that sngi ne tu bu tang haja ka ba sngam la kum nor kum sau sngi ne be juhur kumususa mentala da ai dawai barabor namar ba kisai ong kum kini ke expert ki bala jurep so saur ki ong ba namar ndala mar sendai dawai ab yong la ne sendai dawai khyang kemut u teng u khamne ha ka snap so sau te ban khamlong sekio ba halor kata ban kta ga ne ga dawai bi le ne ga dawai sarkar pat ban lomar kham sngo sngan khndiat ka bha banda da ot yo so sau la ne da phim yo lat ban oro da sai bha hoi ot ne ka sni sa bam la ne da phim yo lat ban ot na mar ka ji bun kam mo bun por kham tam i por khawai tu mo yale ban da sai bha mde ban chu sai tang dap ka ba bam yo da wai kum na hi ba barabor haji hisha kum salat te na mar bun sin ngi sai bam im bai te kalong bama yang ila dagi marsen kejo ni ujhur marsen pohi ngi subi umulumala yo se haki kendong konsor udang kadang ne ka dawai yo se yok thalang dawai ka babha e te lala kumno kumini nu ki juhur ke bangim set ni bamro ba yaki kemun lak kumnor pidon kaman saj sin saj mulumala bar saj sin ba de saj da saj bha kumba saj tiar to hi haji sisa lada ngi yo kata certificate organic am jingsha wala ne po bitni sai tir ngapen pher he ka dor khindiat namar kolong kumne wala tang ban madro ka jingbang jong ne ujhur baklem ai dawai la ne ujhur bangi rep organic ba rep dawai ka pher tasa ka weru ka management la ne konong ka kom sumare ne ujhur ba klem ai dawai sarkar ro ka pher sa production ro ban ujur bat ujhur ba ai dawai ta khamduna ujhur organic te na ka daw kini ke baro khoj gi jing e te bu mensir lada ngidi ye ne ujhur ba ai dawai ko bakat san sikhum teman ne ujhur organic le ne ujhur ba klem ai dawai la kum nor ngi de ben di kumba arpho e sikhum namar kalong humta phi kibriu menta hi barabor kibriu ke de ki babun hi kibriu wala kimik temen kepatemen jongir ke de kibriu ke bami ijngai nam ta kalawe ki perkhat be tang ya ke bamenta ya ka pela la jong bamenta ki perkhat tang
yak pisa kim nom ker lan kim nom ker kim juku slai ba kim nom perkhat nam ta ko koi ka khia jung ki wei nam ta ko koi ka khia jung khandau bat nam ta ka lawe ke ban sawan ro ta ka daw ki bru ki ai puk ya ka dawai kamper da long kun num nor la ka khandau ka snu no ru tang ban na kam ta ka por jung ki hi si por yala de ke la biang kawai hingan OIPM haki por beman swaki kimitan men kepaten men jungi kebam jutip sepanga dawai ki imbai haka karut ka kiar ka bakiring men sim rugi yogal er ka bakhoy ki bam gi jur khlaw ne gi jur bathung hiro ki de jur organic ne jur klem dawai ki bam gi jing bam gi bakhoy naga taga daw ki kimitan men kepaten men jungi men swala da poi hadu prafu saw snem la ne khnai phu snem ro kedang la men lei langkha kena kedang sa dang khlain dan re hagi juk menta pada main thing hi gade kata he naka daw ba kal er ke bangiring men simro kam de ke bokhuj bar ka bam ke bengi bam sapo ro kam long ke bokhuj te kam tam ke ni ki tai du khon met barit tam jungi balok ni khot tu sel mo mun ka long da hajaka bikin du tang da ki spa mo da ki pho hajar kin du si naka ta ka daw bagi bri menta ki juk jungi menta la yu bri bad ban im tang ru phosnem ro te hawal haki porjingi mental poitang san pusnem ru pusnem las ang ring terkhong ki thit ki jaw na ka we hire ko long kata ke la dah hak pok system jungi hakamet jungi ha ka benrung ni ki batei la rung da ka bi ten san sanohi kham tam ni do khonmet ibarit jungi belong sel mo barabor hi ke bakta no chemical ngam na de ba expert renga shu azum la ne ke shu tharai ba nga tharai ki jing tharai junga nga tharai ku makartu kan persen ki dei subu kidon katu kan ne ki do jam jungi sapo kum ulang kum u kidney kum u heart buat ki intestine ro ki de ki ba jam hi ki ba badon sapo te une kini lada ke wala da ngiru teng lada ngi kumbam pakalai ka bi mo lada ne kum manor kum IB kum lada ngim sumare ka ni ka bi hadu banda jam kumut hadin habur da kan la kelaki ben kasla kalalong TB tuberculosis liom tena ka tuberculosis da ngim la ban penjam ka kalah kansa te kalong kum tahi te kene ka dawai chemical ro na mar kam diri ka dawai ka ba kamet jungi ka pediang ne kam diri ta ka dawai vitamin temet ingi ka de ka dawai ka balong persya ya ke kita ki do jam hapo ka po la ne hapo kamet jungi ta mur ke la ban kta ki do jam kum ya ulang kum kidney kum ya kitor lane kum ki intestine mo ke la ban kta te don nak ta ka daw ki ni por ki ba man ta ki bru ki sai ken re bha ban yo I kansar ke ba pher kan throat kansa ke sayo na talang kansa ke sayo te nalor ki ba ki kam ki ba ngatre ni po bitni saiti te teng asayo lat ro ban le ki kam saj la de kita kemur ki ba kama extra bar kane barabor hiru kade ke jing bha man sim bagade ke jing I lab jong uni ubahe ba ai kam nga ngene hi tenalor kane ka kam kemut expertise ki bang adon nang ne te teng ki bru ki la wan visit apo bitni saiti te ki bahe jong bitni saiti kum executive director usa kamun rona bad uwe na ki senior coordinator jing sariki tu ta sariki me se ong sariki rentle sai pha ngam pha patai ki bru sepangeni technologies tanda ki bru kala impress mun kila khod nga sing jong ki ban phale ini ki farming techniques te ki farming techniques ki banga jule menta kalang ne selong kuma saw sanjaka mo sepangki organic farming techniques hagi organic farming techniques kadon gata ka ki hole 4 meter square ba raised bed gardening ya kita ngele te kini bede bangale kemne om bangale na kamanta ka bitnu saiti re ngale saja ka de te nga simwai te na simwai nga pha tre ki brio te nga tre lang badla de ro nga patai ki te ka jingyo nang tu komot kai nga yo hi hala de hi te kan te ka wei ka bangale nang kong ka de sa te sepo mau prem ka baar ka de sepo ri samthia ka balai ka de mau lai moro kabasau ka de hapo lai kor ka jing sa jongahi mar kabasan hang te hapo umyo East Kasihil district te bunsin nga sa ile bigi jaka ke ba hapo 1000 square feet minta kini farming techniques ho kum gini hi badon de bendon ngale hakata kor kom ban arrange ya kata ban modify ka jaka pe tenat kum kapak
kumur kala ngilaban ong no vegetable park mendai su kum children park ba hoi ki bam ki try nong tu kin bam la dei kin yo no ujhur uba ko bakhia kai sa ko be gor komro ka jaka jo ki per jo ki ro ki internat sa ko be gor komro kini ki farming teknik sa mut kalau long make use ya kata ka wasteland ne ka jaka bom si sok shu te kan nu jaka bom si sok shu kin mentak la yo la bom si sok biang lockdown ke ega no klik jarap ki kira jak no kali hagi por lockdown menswa ladon gitu ki por ba la sya ban ya beri utama sya ban ya kali te gini ki try ba de ki bangala sim wai lupai ka seka hagi por 4 lockdown re kila phone yang te kila phone yang tengon jing sang la terwal da kalong bala te ndala khambaha ka perten la sya ban ya kali ngan sawan mo tam ki try ka la slam palat kam tam kum ki simen ke ba kila khid lupa lo yo ki du no ta Memensir nak daw ka jingkar pat ki try kemud nga hable tomba shadu sete po riat samthia kemud nga wan yai kejat bana du nang tena bakut jong kalai kor nang tena po lat nong krem nga bad nga lami dan step hina ying tang malabam da ki babun kenta ta kemud kala poi kumba post teng kadwe bejero tenang teru kumbalai beje na hammi no namar bana yai kejat yo lap kemud mat swelenti kumba suntat kumtahi kumbaar kenta steng lai kenta duna e ka bam hadu bana poi si jakatre hoi man ka singi ba kenta hi hadu bana dan te ngata ngong ngata kuntu kun pham kumne ke mo te barabor ha bangi don ha kanu kono ka jaka ka bangi tring kita ngide menlong ki mensim ngide bendon ngide menlong kita ki beriu ki ba yaisha hoi ngi ki barit ben sekri ki ba he tang bun ki jing e re ngide bendon ka mensim yaisha tengaruh jing siapa bitnu seti nga mi bun ki jing e teng sim karaya lade ongan ino kamno ten rei lang ba ka jing ya sha jonga kemud kita ki batul shor lane kita ki ba perkhat dengan ada kumwe pad ki yo jing senia ya nga berki kala i ya nga te sakawe ru ngon ong pi ba nga hajing sisa ngalade hoy ngam de su ba kita mau buat dang badalong elit uba illiterate ala nang la start de syangi para kasi bunsin hi kibru ki sajit kam ki salia bentri ka kam men sna sebo ta khando phun nyut kin nyar pen khuj kum ne kum tai reng ong e phi ba kanu kono ka kam ka bangi tre am ka long ka kam ko badon burom lada ngi interest lada ngi don ka tai interest lada ngi so tenat bala dangi tre hok syana dokumen sim nimde benjit kam ha kum kini ki por bala dangi sakri hok bala dangi ni le hok ya kata ka kam balang to tip balang bakani hi ka kam suki kan kerdu kentiu kerdan ngi bat kan loma kata mau halas kar pong pan senyat nama benda ini ladangi expert ladangi long 100% show kembut kalau long ru kajing mentoy naman tayo ladiro ngilap implement extra ban ya ka bagi trita ka ju ka jaka te kumbong suso thamo ki kambaro ngimde ben sngopo namar ba jabing ka pro bay nong ru yo mo te ngide ben tre bat ngimde ben du jekermen mentang la don kumba lai pun rus nam e ngasa chati support lai kor lum he ma lai kor mauri lum he mo te mentah pada ngi don hane hapo riat samthia slong kawe ni ki jaka hang ni ha sor slong ga bangi le kumi kini ki jaj farming techniques kane ka de ka jaka ju urusmet ya kane ru ngi lapen le mangi hi te ha kane ka por ngi la don bad we perlok ini di John Marweng ide classmate jonga hi bangi pas lang na po tenis college te ya kane ka jaka hne pada la pej la sumar no mai kan sajia kan ni borok khoi ben snai kan farming technique sangni naka dauba utu we na ki trai jong kan ka jakang ne iwan hapo jakatre jonga te i papatai nga halor ka jing koridor jong ni farming techniques te halor ka jing patai jonga ile impress naka taka dau te ikerpat denga berwan pelelang iro sene hakapor bangawan ngiwan investigate ne wan page kini jaka nong kong hoi kia thung ya tep ne tang ba na ka dau ka jinglong ti plat khandau kamlong
te nakata ka daw kumun ngilai pek kum jing thung hine ki sumi mulu mala namar ka jing kiti ka ba ka mocha lane ka jing singyam kala aksid palat ya ka 4% ka long kiti palat te nata ka daw ni sa snai kini belong ris hajrong ni farming techniques te hadu mentar kum pi kum lasaki hine kum juhur ki long bha ki man bha ni jaka nane hapor mengilek nongkong kene kemud haswa ka lockdown kemud hakitu ki Oktober ju usnem arjar ka khandai hadin gato bare kimi sai kunrum kadram jong itu jing ki ILP hadin nang tu wan sa lockdown te ngayo ban pendep ya kane ro hap dang ka lockdown ki trying hane ka banongkong hi ki bam swai la de te laj na ka batam man bam la de pre ki sala bendi haki marjan marpa bad ki basong wai ro kunju ne te adu banai agos gitu te arjar kat khandai agos tu bat haduk mentahi hoi tang mangamaroi kerpang betang gini ki Johor jadi sa mendai re bang apik kerpang nai kane long kat basak ka kam tengah poi bet sa tai sa jerong ro sa ying ing tu kalau kuntu te apik lang hi barak kuntu kumbakan no ki Johor benbi sing hata si singi te marngi sukai bet kuntu sini ne kai si tayo na kuno kuntu ngi kai si ki Johor man ka singi kuntu tang ban ya bambet haying tu te teng ni di para marjan kuntu ro ki thu engi long ba ye thong hang ngi thong ne kidan ki terso ki salad kubi full kubi tade ki kajar dhania pat kini ki bit eng tu kuma phi yo i kene ka ya ka ba ki jung thung ki mi pha pat ki se so pha hoi hang ngim ai da wai ra mi su ai betang kini ki sebab ki bangi senahi ne te tang kum ta hi supun ai bet ki tu hi ki mi hi tu nakalian jonga kabu ba khadwai nga chukwa ben ai kublei yaki briu hagai belang salang ki balado menta hagai ji jonga nodu dangrit hadu bang poi hakani ka thong nadu na hak por ko school life jonga ha college life but haga jaka treiro te nga ai kublei lang ro nakalian jonong san hima na ka menta ka jirab lem jong phi pene kin tulang khamtam gi jai mriu ku balong kumangi te kublei subun ngamla benda jar kertang iwe bro khoj kulum lang e bro khoj ki bru ba in dan menta lang na kamta ka ji yai lenti jonga thong jonga te ngat pin kin bok kan pin rong riang to ai ba kuble ki jing bha un yai kur khu ye phi kum ba phi ru phile bha yanga te tang di tin ba kinyat kuble shu